Ia kamet yap uraja Raghuvanshi an penkit no baik-baik Indore ke Jilah Madhya Pradesh hadin balade banle i ka post Mortem Negrims Hospital hagano phai sngi kalai tarik ujelleo arajar arpusan. Kumban syukudo baya kamet yap jong uraja Raghuvanshi la say na riat arliang hajan kakshaj wai saudong hagano phai sngi ka aru tarik ujelleo arajar arpusan kat baya ka kurim jong upat ke Sonam 4 lap ksai haduk menta. Kakinhon ki pulit NDRF, SDRF, SRT, bat ki FES kila penlong ke jinyawat ya ke Sonam hakate ke jaka ke balap ya ke medyap jong kurim jong ka. Henry haduk bala pelat ya ke ni ke kubor 4 lap Dien setia bat ki nongwat kila penkrek ban kenria ban wat no na ki waipat ki jaka. Kini ki arngut kila jar ngai na do ka arpulai tarik ujemang arajar arpusan na ka jingwan kai honeymoon syakathain sokra balalap ya ka skuti ka baki pendon kam na sokra rim. Kumakalong hadu menta ka jingwat ya ka Sonam kadang yai beteng hakathain sokra. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.